ni sioban aingu yo blay lo bajong ni kapol ka bamta kubal ai ngai kini kalat bangi ben simenta ban sam ya kubor ka jong blay la bajong kane ka channel good news jong ka sinot jingsang samla ka chen ka jong blay ka bangi ben kran ben sngap lang hakani kapor ka bamta kalong sapang ka jingkiu ka ba sajrong tam ka jingkiu ka ba sajrong tam nyela ban siam nyela ban ya petlang nyela ban siam ya ka na ka kitab Genesis kelenong ka baar puar bat ka dekat ka baar Genesis kelenong ka baar puar ka dekat ka baar bat ublay ulaong to siam menta ya la ukun marwe jong meken u Isak yauba mi tu kilet ru syakarim muraya bat tu dak nyai u hangta kum kajing aingu thang halor uwe na kita kilum ya uba ngania thu yame kini kilong ki kentin nagak chen ka jong blai bagini kren syapang hagani ka por ta ka balong ka mat ka phang prang kalong ka jingkiu ka ba sajrong tam ka jing hukum ka jong blai nyu i hangne yau ne u Abraham u balong syakri jong u da ka bu ong u to sim menta dei bu ong la shai ne la sisi rei ong ka hukum jong u kalong to sim menta perlok hab jinglong breu ka jong i kum gi breu bun sin lada ka dei ka ai ka bangi dei ban le menta rei bun sin ngipat kat no bangin daya tainya syadu syaba palat ngitip bakadei bakadon ka ai ka badei henrei ngiwat lat bangin trem no yaka marmar ngim kwa ban pendep yaka rei kwa ban wat lakilat dakum no bangin trei hadin katu katne dei menta tekani ka chen jong blai ka kwa ingi kumba ka kwa yo ne usyakri jong Abraham lada ka dei yangi bangin kiu syakata ka ba ublei ula penpau la ban le yakata hadin dei ban treino menta ka jingsha sitom ka dei ban long da ka mon jongi hi shwa bangin trei yaka dei da manore mano ki ban penbor yangi rei dei la ka jong ka mon ka jongi haga bangi dei ban don ka mon shwa bangin trei yaka ki jingya sela ki ba kenjado ki ba long ki ba kenjado ki ba long ki ba kenja perthai ki juyang barabol banele ban penthut no ya ka nya dei ka ba jantam bat ublai u Abraham u klem jeti ya ka jing aingo ka jong u hau ha ka ba ublai ula hukum yu rei Abraham u klem jet rei ublai ula hukum yu bu ong tu sim ya u menta lada ublai ula pentiang ya ka khuri jongpi to di ya ka da ka jing ai ublai ne lada ublai ula pen khang pat ya ka to di ya ka da ka ba ya menta lambat ublai ula jet ya ka jing tenjo na ka benta Abraham ni hang ne bau Abraham pat uklam penslam ne uklam ujor hiro ya kata henrei usukongo da kabasuk mensim lada pim don kajingajan bad ublai kalong kabasuk bangin keno ban keren persya ya ublai utrei ublai namar kata upenan kam lengba kijing tenjo kijong u haswa ba pin ai ya karai kenang ba unla ban pen kenang ba penla ban pen poi yang i syakathong ki ba sajrong hadu ba kijing tmu jong u bat kijing tmu jongi kinyalong kawe ha kijing long kawe namar kata laba jong ni ka khubor laba jong Abraham nyu i ka kajing hikai ka ba kodor ba kam dei yang i ba nyin jet daladihi ndrei ublai kwa ingi ba kwa ingi bangin le ya ka ba ublai kwa bat umon yangi bangin le ya ka
Namaru blay uai lamba jong u Abraham kijing tenju ke jong u hendra yu ipen ban ya ke kubor ke bahatam ke ba ulayo ban mat hadin ba ulapen ko ngui alade ha ke hukum hakamon ke jong u blay ten mar kata lada manga bat mapi ngimdon sisa kajing jan bat u blay kalong ke basuk bangin kena bangin keren persa yau hakacem ke jong e blay kuat namar kata yang hi lengba jong kijing tenju kuat yang hi ban penpoi yang hi sekathong kabah kiba sajrong hadu ba kijing tmu kijong ublay bat kijing tmu kijong i kom kibreu nega perthai kinyo banialong kawe bat kanlong sisa kalawe kabah pernai kacem kijong i tu ublay unerap ingi unang kersan bor ngi hapdeng jong kajing yai lente jungi ki bangi dai bani yai lomba bat ka bangi dai ban tur lomba kijing ki bangi dai ban kundu kijing tenju ki bau blai ai yangi rei ai bau blai uni rap yangi bangin long kita ki bayai ne bat ki bayai don rengkat bat u bat ki bayai sno ha u ka jem jungi knang bangin la sisa ban poi seklar jong ka thong sajrong kabau blay kwa yangi ba unialam yangi sia kajing job tu blay kut khu yangi han ka por ka banta nginyo ban phai sau blay ha kajing dwai ku pa jongi ba bnang han ka por ka banta ngida ai ngo yeme ka ba mel ai yangi la ba jong ka tien jome ka ba try ka hi kai bat kayalam yangi bangilong kita ki breu ki bala ablay ye kaban sya ha kajing lam kajame ba ablay visnai ngila balong kita ki breu ki bayai jet om dakamon ladehi re ablay ai ye kalat kajame ba min sin syarengi bangila balong kita ki atyar kajame ko trai ha ga ba me trai min rap bat yalam ngi bangila trai ban sya kajing lam jame knang bangila ablay bani sno hame bangila ye ka balong kita ki bayo ban poi sekathong ka ba kham sajrong bat ka ba kham sajrong do hagaba nyu i kalawe jong chem jongi han ka prathai sem ko pa be yen ka po gamta yak jin dwai jong sekri bret chame kan ka po dama no ki bop ka bun ka bam syam namar ka tang jong ji sungat wai ngapan kini baro menta sidu ke bam skoro amen.